U Messi u dei uba bha tam ba nga la ïohi. U Dembele u la pynkyndit ïa ka pyrthei shuwa ka World Cup mynta u snem 2026. U khlur ka France, u Ousmane Dembele, u la pynlyngngoh ïa bun ngut hadien ba u la ong ba u Lionel Messi u dei u nongïalehkai uba bha tam ba u la ju ïohi ha ka jingim jong u. Kane ka jingkren jong u Dembele ka la wan ha ka por ba ka France ka dang pynkhreh ban rung sha ka FIFA World Cup mynta u snem 2026. Bun ki briew ki khmih lynti ba ka France kan long kawei na ki kynhun kiba lah ban rah ïa ka nam lahduh. Hynrei wat hapdeng kata, u Dembele u dang ai ka burom kaba khraw tam ïa u Messi. Ka jingïadei hapdeng u Dembele bad u Messi kam dei kaba thymmai. Kine arngut ki la ju ïalehkai lang ha Barcelona. Ha ka por ba ki dang don lang ha ka club, u Dembele u la ïohi da la ki jong ki khmat ïa ka sap kaba kyrpang jong u Messi. Namar kata, haba la kylli ïa u mano uba bha tam ha ka football, um shym la artatien ban jubab. U Dembele u la ong shuh shuh, u Messi u lah ban jop ïa kino kino ki trophy. Ka rta jong u kam pynkylla ei ei. U dei uba bha tam ba nga la ïohi. U dei ruh uba bha tam ha ka history jong ka football. Wat la mynta u la jan dap 39 snem ka rta, hynrei u dang long uba ma bha. Ka long kaba eh ban teh lakam ïa u. Kane ka jingkren ka la kylla viral ha social media. Bun ki nongkyrshan jong u Messi ki la pynpaw ka jingsngewkmen, katba kiwei pat ki la ong ba ka jingïaroh jong u Dembele ka pynishai ba wat ki nongïakhun ruh ki burom ïa ka jingkhlaiñ jong u Messi. U Dembele u la ong ruh ba wat la ka Argentina kam dei ka kynhun kaba ailad tam ïa kiwei katkum ka jingkheiñ, hynrei ym don mano mano kiba lah ban kheiñ sting ïa ka kynhun jong u Messi. Katkum ka Opta Super Computer, ka Spain ka don ka lad kaba heh tam ban rah ïa ka World Cup da 16.3%, ka France ka bud hadien 13.5%, katba ka Argentina ka don 9.8%. Hynrei u Dembele u ngeit ba kine ki nombar kim mut satia ba ka Argentina kam lah ban jop. U la ong ruh ba lada u Messi u don ha madan, ka Argentina kan nang dei ka kynhun kaba ma tam. U don ka jingshemphang, ka jingïohi jngai bad ka jingïalam kaba lah ban pynkylla ïa ka jinglehkai ha kano kano ka por. U Dembele u la kynmaw ruh ïa ka final World Cup ha u snem 2022, kaba dang long kawei na ki final ba bha tam ha ka history jong ka football. Ha kata ka jingïakhun, ka France ka la shah rem ha ka Argentina lyngba ki penalty. Wat la u Kylian Mbappe u la thep hat-trick, hynrei ka Argentina kaba la lam khmat da u Messi ka la khur ïa ka nam lahduh. U Messi hi ha kata ka World Cup u la thep hynñiew tylli ki kol ha ki hynñiew tylli ki jinglehkai. Bad u la pynurlong ïa ka jingphohsniew kaba u la ap la bun snem ban rah ïa ka World Cup. Shuh shuh haba la kylli ïa u Dembele shaphang ka jingjop World Cup, u la ong, na ka bynta kano kano ka jinglehkai football ban rah ïa ka World Cup na ka bynta ka ri jong phi ka dei ka khusnam kaba khraw tam. Ka France ka kwah ban leh biang ïa kata, hynrei ngin hap ban long kiba husiar bad ngin ïatylli namar ka jingïaleh kam long kaba suk. U Dembele u la kren ruh shaphang u coach Didier Deschamps, uba la lam ïa ka France sha lai tylli ki final kiba heh. U la ong ba u Deschamps un sah junom kum uwei na ki coach ba khraw tam ha ka history jong ka France. U Dembele u la kren ruh shaphang u coach Didier Deschamps, uba la lam ïa ka France sha lai tylli ki final kiba heh. U la ong ba u Deschamps un sah junom kum uwei na ki coach ba khraw tam ha ka history jong ka France. Nalor kata, u la ai ruh ka jingïaroh ïa u Zidane, uba bun ki khmih lynti ba un shim ti ka France hadien u Deschamps un ïehnoh ïa ka kam. U Dembele u la ong ruh u Zidane u dei uwei u riewkhraw jong ka football hapoh ka France. U dei u nongjop bad u coach ba kyrpang. Nga ngeit ba lada un shim ti ka France un leh bha. Katba ka World Cup 2026 ka dang jan, kawei ka khubor kaba pynlyngngoh ïa ka pyrthei ka long ba wat uwei na ki khlur jong ka France u dang ong ba u Lionel Messi u dei uba bha tam ba u la ju ïohi. Hynrei ka jingkylli kaba heh tam mynta ka long, hato u Lionel Messi un lah ne em ban pynkyndit biang ïa ka pyrthei bad lam ïa ka Argentina sha ka nam lahduh, ne ka France kan pynphai biang ïa ka burom kaba ka la duh ha u snem 2022? Kane ka jubab kan sa paw ha ka FIFA World Cup mynta u snem 2026.